Hello my dear friend, ba ïeit jong nga, sa shisien ma nga kwah phin sngap ïa kane ka video ka jong nga, lehse khyndiat phin sngap ïa kane ka jingkren jong nga shaphang jong kane ka juk kaba mynta, namar balei ba wat nym sngew ei phim ïohi ei ne ka dum ka long mo, ka dum lyoh palat mynta ka sngi, peit nga don hangne hapoh kane ka dei na khlieh, na krung jong kane ka kshaid Nohkalikai Fall. Te mo nga don shane sha krung, phim lah ban phim ïohi namar ba mynta ka sngi ka jur palat ka dum. Te kumta peit phi katei ka surok ba ïaid ki briew, shatei ba ïaid ki kali. Te nangta pat nga don hangne ha shane sha kynriang jong ka kshaid, te peit shatei shapoh ka dei ka riat mo, tangba ka dum. Dum ha, ka dei ka riat peit to. Hangne ruh dei ka riat. Te khyndiat nga shu kwah ban ïathuh khana ïa phi, nga kwah phin ïa sngap ïa kane ka video ka jong nga. Mo, lehse ka jingkren ka jong nga mo, peit kum don kiwei kiwei ki ïa kren ha ki social media mo, pyni ka dur, hynrei te wat nym sngew ei, te nga pyni ka ïa ki lum ki wah, lehse mo, ïa ka jinglong jingman jong kane ka mariang. Te bad artat nga kwah ba ngan ïathuh khana ba ngan shu ai jingmut lane ba ngan shu kren sha phi ïa kaei kaba nga don ban kren ha ka mynsiem jong nga. Te lehse lada ka don ka jingbakla ha ka jingsngap ka jong phi ruh, iwei pat iwei lehse ki paralok parajor, phi lah ban ai jingmut lada kaba ba phin batai lem ïa nga kaei kaba nga duna, nga kloi ba ngan sngap lane ba ngan compromise ïa lade ba nga dei ba nga duna. Hynrei ïa kaei kaba dei nga ong, ngan ong kaba dei, ïa kaba ym dei ngan ong kaba ym dei. Te okay to, tang kata hi nga shu kwah ban ïathuh khana ïa phi khyndiat ba ha kane ka juk, kane ki por kiba mynta, ka jingim jong ngi, jingim jong ngi, nga khlem ong lang mo, nga khlem kynnoh ïa kiwei, jingim jong ngi kaba mut nga kynthup lang bad ïa nga. Hynrei katba nga sngewthuh ba ïa lade hi ka jingim kumno ban adjust ïa ka jingim ïa la jong, te kumno ban kren ban khana, ban kren ïa kiwei, kumno ban pyni. Hynrei hooid ka don bun kiei kiei ki jingbakla ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi ki briew te mo. Te nga dei tang briew, nga la kynduh shibun ki lynti ïaid ki jong nga ha kiba ïadei ha ka kam, ha ka jingim jong nga mo kaba nga ïaid. Lehse ka don ka lynti kaba ngi ïaid bun ki jingduna ruh, hynrei U Blei uba stad, U Blei uba pynïaid beit pynïaid lynti ïa ka jingim ka jong ngi na ka por sha ka por. Hynrei ki jingtynjuh ïa lehse ki dei ki jingtynjuh kiba U Blei u la ïeit palat ïa ngi, u ïeit eh ïa ngi na kata ka daw u ai shibun kiei kiei ki jingtynjuh ha ka jingim. Te kumta nga shu kwah ban batai ïa phi khyndiat kumba nga ong na ka por sha ka por, nga ong lada nga bakla te phi dei ban hikai, wat lada nga duna ruh phi kum ki paralok ki parajor lehse kiba peit bad ïohi ïa ka video, kiba sngap ruh ïa ka jingkren ka jong nga. Namar phi ruh phi dei kiba wat la tang ba phi la peit ruh, hynrei phi la subscribe ruh, kata ka la long phi la dei kiba support bad kiba kyrshan ïa nga. Te nga kwah ba phin ai beit kano kano ka jinghikai lada nga duna, ba dei ma phi ban pyndap. Te tang kata hi nga shu kwah ban ong ba nga sngew ban ai khublei ïa phi sa shisien biang iwei pat iwei kiba ju peit bad ju sngap ïa ki video ki jong nga, wat la dei ba tang 100, 200 ngut lehse kito kiba cross hajar shajrong ruh to, okay, nga welcome lang ïa phi baroh ki paralok ba ïeit jong nga. Te nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bad na ka liang ka jong nga hi 100% nga ong nga buh ki jingkyrpad rit bad nga buh ruh ka jingsngewrit ïa lade na ka bynta ka jong phi lang baroh iwei pa iwei ba U Blei un kyrkhu lem ïa ngi baroh. Bad kumjuh ïa nga ïa phi bad ïano ïano ruh baroh khoit ki para marjan marpa ruh, U Blei ka jingsuk, U Blei kaba ïeit bad U Blei ka jingïeit ruh un don ryngkat lem bad phi ha shi lynter ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi, la ka dei kaba bha lane kaba lehse kaba lah ban ym bha ruh, lehse kata ka dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Namar ba mo, lada U Blei um don ryngkat lem bad ngi, lada U Blei un don ryngkat tang bad ngi ki briew, tang bad ngi lehse mo, bad ngi nga kynthup, ym dei ba nga ong bad nga, bad ngi lehse ki don ki katto katne kiba ïa bha mo, lehse kiba im bha, kiba ïaid bha, kiba im ha kata ka jingsngewthuh ka jingim ka jong ngi, lehse kita ruh ki dei kiba bha. Te hynrei ngam ong ba baroh ki ngi, baroh ngi ïa sniew, baroh ngi ïa bha, hynrei ngi don hi kiba bha, ngi don hi kiba sniew ruh khyndiat, lehse 20% ngin don kiba sniew to, shu ong noh ïa kata nga lah ban ong. Te hynrei ha kiba bun balang hi ngi dang don hi ki, ka mynsiem sngewthuh, kata ka mynsiem ïeit para briew bad ka mynsiem jingsngewrit ruh kawei. Te ha kane ka juk ka por kaba mynta nga kwah ban pynshai ïa phi ki paralok ba ïeit jong nga baroh kiwei pat kiwei. Nga shu kwah ban pynshai lem ïa phi khyndiat ka long ba ha ka jingshem ka jong nga, ha ka jingshem jong phi, jingshem jong kiwei, ngam kren, ngam thew, ngam pyni, ngam kren ïa kiei kiei, lehse ka dei bad ka lah ban ïalam bakla. Te nga shu kwah ban batai ïa phi ba ha kane ka por, ha kane ka juk kaba mynta nga, ka jingim jong ngi ki briew ka la pher shaba palat bad ka la pher haduh katta katta ruh, ka la pher hi ruh naduh ka rukom im, lehse mo, ka rukom im, ka rukom bam, ka rukom leit, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng, ka rukom kren, ka rukom khana, ki ktien ki thylliej, bad kumta ter ter ha ki bun bah ki liang mo. Te nga sngewkwah ban ong ba balei kin ngi dang sah, balei kin kane ka juk kaba thymmai, ka juk jong kane ka pyrthei kaba mynta ngi la shu ong beit ka pyrthei hynrei dei briew hi. Te balei ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki ngi pher, ngi im pher na kaei ka jingim te kaba ngi ju im baroh shi katta. U Blei u kyrkhu ïa ngi, bad U Blei ruh u kyrkhu ïa phi, bad U Blei ruh u kyrkhu lem hi ruh, bad u don kat lem bad ki, bad kita kiba lehse kiba don por ruh ban ïakren ban ïakhana ïa kiei kiei kiba sniew lehse noh, kiba lah ban ong kiba sniew lane kiba lah ban pynthohbria bad kiba kwah, ba kwah ruh ban kren jaboh ïa kiwei. Te nga sngewkwah ban kyntu ïa phi ki paralok jong nga baroh kiba peit, kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga. Nga sngewkwah ban kyntu ïa phi ba ha kane ka jingim kaba mynta to long ki briew kiba sngewthuh bad to shim ïa lade ruh ba phi long ruh i briew, ka briew, u briew lane ka briew kiba sngewrit, namar ba phin im ha ka jingsngewrit, i jingkyrkhu iba rit ruh hynrei phi lah ban, ka lah ban pyndap pynbiang ïa phi, ïa ka ïing ka sem, bad ka lah ruh ban kyrkhu ïa kiei kiei baroh ki kam kiba phi trei. Te tang kata hi nga sngewkwah ban ong namar kane ka jingim kaba mynta ka la dei tang ka jingim ban pyrkhat tang shimet ïa lade kumno ban pyndap pynbiang ïa shimet hi bad kumno ban im shimet hi. Hynrei ha ka jingsngew shimet jong ki ka sngew kaba bha, ka kam kaba bha ba ki la leh bad kano kano ka kam ka lynti kaba shimet ba phi leh kam dei ka jing, kam dei ka ban ong mo, lehse kata ka jingkyrkhu kaba phi ïoh. Hynrei hooid nga sngewthuh phi im bha ka jingkyrkhu phin ïoh kaba nga ong sa shisien. Hynrei ha kane ka por kaba mynta la dei beit tang ba ngin shu ïa pyrkhat shimet shimet, ym pyrkhat shu ïano ïano ruh ban pyrkhat ïa kita ki para marjan marpar. To lah ban ong shi ïing shi sem phi lah ban don kata ka jingsngewthuh bad jingpyrkhat. Hynrei para marjan marpar te ka la duna kata ka jingpyrkhat shaba palat. Namar ha ka jingim ha ka ïoh ka kot ruh mynta baroh la bun tang kiba pyrkhat shimet. Ki briew ruh mynta ka jingim jong ki briew ruh mynta phin tang shu ba ka la kren tok bym long te bym long. Kaba kren kiwei ka dei kaba sniew, kaba pyllait na ngi, lehse ka dei kaba bha. Hynrei kim shim shuh mynta ba nga kren, lada nga duna, nga shim ïa lade ba nga duna. Namar ba nga dang dei tang u briew. Nga shim ïa lade ba nga dei u briew ba duna ha ki jingkren, ha ki ktien ki thylliej ki khana ki jong nga lehse. Te nga shim ïa lade, nga compromise ïa lade. Namar balei ba ïa kaba duna hi ngan ong kaba duna, bad ïa kaba bakla ruh ngi lah ban pynbeit. Te hynrei ha kane ka por kaba mynta te ngam ong ïa lade ba 100% nga dei u briew ba biang. Hynrei nga sngewthuh ba ha kane ka juk kaba mynta ba la bun ta kiba shu im ha kata ka jingbymbiang. Te kumta nga ïaleh ban kumno ban pynjynsur ïa la ka jong ka jingim bad ban ïarap bad ban aiti lem ïa ka jingim bad ka jingsbun mynsiem ka jong ngi ïa kiwei pat, ïa kiwei, lehse ïa ki pateng. Nga na ka por sha ka por ruh nga jait ju kren ïa kita ki ktien ba ong ba mo ngin ïa pyrkhat lem, ngin ïa kyntiew lang iwei ïa iwei. Hynrei ha kane ka por kaba mynta khamtam ha kane ka, ha ka juk ka jingim ka jong ngi lei kaba mynta ngam kynthoh re ba ki briew jong ngi ki long kiba arsap ne kiba jaboh ne kiba long kumne kumtai kiba pyrkhat shimet. Hynrei baroh salonsa hi ki briew ki pyrkhat shimet kumno ban im bad kumno ban pynbit pynbiang ïa lade. Te hynrei nga sngewkwah ban ong ïa kata ka jingïeit ka jingshakri Blei ka jong ki ruh nga ngam lah ban kynthoh ïa ki, lehse nga sngewkwah ba ngan shu pynshai khyndiat. Te ngam kwah ban kynthoh kumba nga ong, ngan shu pynshai khyndiat mo. Te haba phi ïeit ïa U Blei, phi shakri ïa U Blei, shakri naduh ka mynsiem ka dohnud ka jong phi. Te kata phin ïoh ka jingkyrkhu. Hynrei lada phi shakri ïa U Blei lyngba tang ka ktien bad kata ka jing tang ba shu dep rukom, hynrei mynta phi shakri ïa U Blei, ïeit palat, phi sngew hok sngew bha, nga shu ong mo, nga shu ong mo, lehse ka dei lah ban dei ïa nga ruh, sngew hok sngew bha ïa lade, hynrei lada ha ngi tip ïa U Blei ngi tip kham bha. Ïa U Blei ngi tip kham bha, hynrei ïa ki briew, para briew pat lehse ngim don ka burom, ngim don kata ka mo, ka jingkren ka jingkhana, lehse ka jingkyntien ka jong nga ha nga shimet nga sngew ba la dei u briew ba bit, ba biang, ba hok. Hynrei ka jingkren ka jingkhana jong nga kam pynsngewtynnat ïa ki para marjan ki para, ïa ki paralok parajor, lehse ka ktien kaba nga kren ka dung, ka pynkhtah, ka pynkthang ïa ki ruh. Te kata ruh ka wan ba U Blei um sngewtynnat re ïa ngi, ka jingïeit kaba ngin sa ïoh na U Blei bad ka jingkyrkhu ka dei ba ngin ïa ïeit para marjan, ngin ïa burom iwei ïa iwei, ngin ïa ïeit para briew, ngin ym pyrkhat ruh tang ïa lade shimet, ngin ïa pyrkhat lem na bynta ka pateng kaban wan bad na ka bynta jong kiwei ruh kumjuh. Te hynrei kiei kiei kaba mo lehse kaba phi bakla kaba ong to shim beit kaei ka dei kaba bakla, te kaba bha kaba phi trei ka mut dei kaba bha. Te ma ong ïa phi mo baroh khoit nangne shakhmat hi, ngi dei ban long beit ki briew kiba ngin im ban pyrkhat lem ha kane ka juk kaba mynta bad kam dei than ba ngin shu pyrkhat tang ïa lade shimet. Te na ka por sha ka por nga shu kwah ban batai ïa phi khyndiat, nga shu kwah ban ong mo, lada kata ka jingpyrkhat shimet ka long beit ba lada nga nga im, kiwei ki ïap, kata kam don re kano kano ka jingsngewthuh bakla, kam don re kano kano ka jing ba ngin ïa pyrkhat, ngin ïa pynbeit, ngin ïa discuss lem mo na ka bynta jong ki. Te khyndiat ruh nga shu kwah ban kren shaphang jong mynta jait ba nga don ha kine ki tourist spot. Te wat nym sngew ei ei ïa phi ruh lehse mo kiba pynïaid ïa kine ki tourist, lehse ki guest house kumba nga shu ong. Te wat nym sngew ei ei namar ba ngan shu kren hi khyndiat jait ba nga don ha kane ka tourist spot mo. Te ban kren shibun ruh ngam kwah ban kren, lehse nga la mo, nga ruh nga dei u briew, lehse ïoh nga duna ha kano kano ka ktien ka thylliej ruh lehse ka lah ban pynmong ïano ïano. Te hynrei lada kam pynmong ka mut ka dei ka jingkyrkhu kaba ngan sa ïoh lehse mo, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ka jingkyrkhu kaba khraw kaba na U Blei u ai ïa ngi ka long ba ngi lait na ka jingpang ka jingshitom. Ngi ïoh ka bam ka dih ha ïing ha sem, ngi ïoh ka jingdonkam, ngi lait ban leit khrong ban leit pan na ki paralok parajor, na ki paramarjan marpar, ngi ïoh ruh ban ïarap ban donation lem ïa kiwei kiba kham duna ban ïa ngi ruh. Te kawei ka dei kata kaba U Blei u kyrkhu nyngkong eh ba un pyllait, u pyllait ïa ka jingpang ka jingshitom, kumjuh ruh ha ïing ha sem, u riew sumar ha ki lynti ïaid ka jong ngi ba bun ba ha ki lynti kiba dang bun bad ki lynti kiba dang jrong ruh. Te U Blei un don ryngkat, te kumta ngin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim hok bad ka lynti kaba bha ba ngi dei ban ïaid. Te sa shisien nga sngew ban ong ba mynta ka sngi nga don ha kane ka tourist spot. Te namar ba lem da ka dei ka jingpyrkhat shimet ngan tharai, ha ka jingpang ka mynsiem ka dohnud ka jong nga lehse nga pang mynsiem namar balei nga ong ïa phi, nga pang mynsiem ha baroh shi katta nga ju kren ha ki tourist spot ruh. Hangne hapoh ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ki jaka peitkai kiba bun. Ka mariang U Blei u la kyrkhu lyngba ka mariang, ka jingdon jingem jong kine ki mei mariang kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka la long ka kam ai kam ai jam ïa kiba bun bah ki samla jong ngi lehse, mo ki long kmie, ki long kpa lehse, ki mei ïeit kiba ym lah shuh ban leit bylla jngai lehse, kiba ym kwah ruh ban shong thait ha ïing, ban shong ha ïing, ki wan shong ban die dukan, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Te tang ba nga ong ïa phi ka dang duna pat de kata ka pyrkhat lang ïa kiwei namar balei ba hangne jong ngi ngan batai ïa phi ka jaka tourist spot hi, ka jaka leit kai baroh khoit ka la laitlan ba, ka la laitlan shuwa palat namar balei ba, te to, okay, ngan pynkut noh shuwa ïa kane ka video jong nga. Te kumba nga ong ïa phi ka la laitlan shuwa palat, te tang kata hi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh namar ba ka dang duna kata ka jingïapyrkhat lem. Te tang ïa kata ngam kwah ban ong ei ei hi ruh, te khublei shibun, ngan sdang biang ïa kane ka video da kawei pat ka part. Te ba ngan pynkut ïa kata ka jingdon jong kine ki tourist spot ha ki jaka ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un ïeit, U Blei un bur, bad U Blei un don ryngkat lem bad phi, phi burom ïa kiwei, burom ïa i mei i pa, burom ïa kiba ha ïing ba sem. Te bad burom ruh ïa ki para marjan par, ïa kiei kiei ki kyntien kiba kren lehse kiba lah pynmong, te okay to compromise bad pan map, U Blei un don ryngkat lem bad phi. Iwei pat iwei ban sngap bad ïa ka video jong nga, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, na ka por sha ka por nga sngewbha ban ai khublei ïa phi, khublei shibun.